Kawai ka jingja shaphang uwe unong ruai rap uba paunam uhoni sing haka jing shisha uni unong ruai bat kipara nong ruai jong u kila sha le don bor haka at phonru tarik jong ubnai leber hakithan jong ka South X jong ka Delhi shu layo jing tip ru ba uhoni sing ulalet bane shimbenta haka show jong u kabalalong ha school club harengkat berkaken hun jong u hakum kani kapor hadu kumbasan hadu handrungut kibriu kila le bahe ya uhani sing bat le don boru ya kate ka show da ka bapen sange sandon marshiteng ya kate ka show hakabayade bat kani ka jingja uhani sing ula ujor FIR persha ya kibriu kibom ithu ha hos khas police station ha Delhi hakabayade bat kani ka jingja halor kate ka jingja laya thu baki pulit kila sedang ban penlong ka jing toket hadin bakila dep ban register mukadduma shuwa hapo ka kandan an bale don bor hakabayade bat kani ka jingja ki pulit ki dangwat ya kite ki runar da ka bakmi bnya bat buddin lingba ki CCTV ki badan haki club uhani sing ula ong haka jing ujor jongki ba haka at phonri tarik ulaber haka por badai ban ruai haka te ka jakale sngoba club ha Delhi katkum kate ka jingja kato ka nengut ki briu kilabat ya u don kato ka nengut naki ki donru ya kitiar kitar katkum kitanat ajing tip layathu ba anda haba kani ka jingya kaja kala sedang khipuk uhani sing ulahap ban pensange no ya kani ka show marshiteng bat baro akinong ruai kilami no na rensan kani ka show kala yat menta la bun sngi ha school club of South X part 2 katkum ka thamai khubor layathu bakini ki runar kila kiuru wat haka rensan da kabara bat pen I ya ki bilor kian anda haba kila persyang ban pensange ya ki kila persyang ban kata akti ya ki da kaba berngam ban penyap ya kita ki nong tam bat ki nong ruai kumban shupen ken mau dang shan hi uhani sing ulaya sam ki video bat ki dor jong ka show haringkat ki social media man ka sngi bun na ki jingka mai jong uhani sing kiwan na ki show harensan bat kum kita ki jingja ki jaru ha kita ki show